Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an khubor bam takasni. Ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association MGSPHSVA hakasni paleg lavraki ka jingdap shipostnem nado balaseng ya kaseng ha All Saint Hall Cathedral Shillong. Kani ka jingrakhi ka pinkan mau ya ka jingyakun ka blane shipostnem banyadai ka hok bat ka kamai jakpo jongki nongdi madan bat street vendors ha Shillong. Haba ay jingkran hagani ka jingyalang ka kong Angela Rungan, kabade ka nung yalam jong ka seng bat ka social activist kala ay jingyro ya ka jingyatali bat ka jingyay siya scam jong kinong di madan kiblaya kun pat ba. Banyada ya ka kamay jakpo bat ka buram jong ki hajar ngut kilong yin kibasyanya hagani ka kam. Ka kong rungat ka loong ba ka jingya linti jong ka seng kam shimlalong ka basung. Namar kinong di madan kilamat bun ki jing kum ki jing be shnong. Kijing tmu penkan ria jakadi bat kiwei kijing nagi policy bapher. And what happening kini kijing baro kaseng kalayay biteng banyakran bat jingyas lok bat ka sarkar khamtam bat ka Meghalaya Urban Development Authority muda bat ka Shillong Municipal Board ban pentikna ba ka hok jong kinong di madan kanyo jingyada. Kalaban juru ba ka kam di madan kadai ka kam ka bahok bat ka ba ay jingyo kamay yabun kilong yin. Kumta om day banpet ikinong di madan kum ginong wan shnong pat ba ni ginong wan pinwit yakasor. Henry kum gibenta ki bakong san jong kayo kakot ba ka jing impat ba hasilong. Kakong Angela Rungan kalakarpad yakasorkar bakan pentre kampura yaka Street Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Act 2014 bad ba kanu karai kabakta ikinong di madan kadibanong hadin ka jingyas long bar kinong mi khmat jongki. Kalai kublai ru ya baro ki dekhot bar kinong di madan ki blai ka jing kershan ya kaseng ha ki gish post nam balalen bar kala kentu ya ki bakin yai long ki bayatli banyada ya la ka kamai jakpo kat bagi rang ya trailang ru ban pelong ya kasor shilong ka baku no dap ta kadin kamen na mabanga sai kamde ke bangkai ban ri ban sumar ban penhe ke no ka seng ne ka kanhon ne kanu ka jinya wan lang ban ya don lang ta shi post nem ka jinya dei ka dei ke bakarpang bat kum hitip kan ka seng ka jong ni ka dei ka kamphe ka kudup lang ya baro bat ka jing thmu sisa ka dei ban kampen ya ban tenti ka jing baro kan detek ne sha liang ni no bat hapol bakat dang ka seng bon da jinya ni bon da ka jing smusi kambon ka jing smusi bat ka jing nya poi sing sari nya thi hamadan nya poi banyak keran hakamit song sarkaro bat kumbapitip ha usnam arhajar akuar nyo ka jing job naka yung sari bat la pentri kam ya kata Central Act of Hawking 2014 hang ni hadila bat dai nakata daw ba dang ki jing pendek kumno bangin protect ya livelihood jong ki hawker ba kajuk for pat ban pendek ya ki aka baro ki jakadi kini kita kumbapitip naduk baka wan sai kam kaan kalau ada PTDC nilaya kun hang turu ban set claims and objections ki badai hok ki ban yo kim don manu badai ban sim kabu ban ya don ya jinya keni license ne di jaka ne di license kata kakam kadang nyai deng dang don ki jaka ki bangin padap ki don ki jing ki bami re kaseng apa kan yang semban pendet ki baro Andre kamde tang ba kajing modul jong kaseng kamde tang nabenta ladi remember tang nabenta kajing in the hawker ne kata kam the hawker Andre ka ang no ru bantik ban ong ban ketiu hi ka sor ka hoy menta kajing kran kadai de kata smart city kabamat iyu kata smart city nabenta jong no manu ban rai kita ki development project ki kentup na em yang ngai ki ajin mentoy na em ya itu iba khaddu badang yaksai ban penin kun kisi hato kataka smart city kamdei ba kapuli puti jing in students di bandiang kot kakya di bandiang kaya kayeng di bandiang menta pinapet kibon di say but it's how folklore infrastructure literally infrastructure building surok kani kata mereka buon ki kam ka development ki bathina ban yo ira ka smart makin de ki infrastructure project
Kumisa ka pulit ka kwat ya ka bacijar ha man yo iba kala hiyo ne bakala biang. Ni hapan pendet jingmot kata. Ka sengru na do basdang ka angnot kata. Nama barbor kini ki nong de maran jeni karlok ni ki ong baket. Ni pi ho hamadan ni aksa. Ni bele ni aksa. Nang baki kon jemi ki nong saman samada. Ni ai ki ka pulit buti. Ndre menta ki yo ka pulit buti. Kato ka don na em ka hok hakaliang banyo kam kerja. Kato ka don na em ka hok bakin kiu sakmat kin kiu sakang. Ne ki don ki ding siang hansur. Si iki lenti ba ya kini ki iki eru inhap ya lang. Menta ka bayade ba kasor. Man kedawi kan ni nama ngapare ki nong di madan kila ba ya kan ka jing sha kenno. Thau khusnam badai maki bawan lan ka jing khapnya badai maki bawan lan ka jing clear. Ndre ni haban bo ni ka jing ke. Menta ka ayu ika to kan ni ki location kila long. Hato kila kuit kijaka ne kala adon kajing bom snan anya kijaka mata sakawairu kajing dheng kali hato kala aja ne kala suthe ni haban long honest about this question anya kan ni ka sor lele ya kinong train nong belai ni ka sor kayat kajeng kasitam ha nama ka public transport amdan em tak no nang la bandan kali bejo la da barok ni sai kali da ka EMI kan sakut sak don kajing bom snan anya kijaka mata sakawairu kajing dheng kali hato kala aja na kalang suthe ni haban long honest about this question anya kan ni ka sor lele ya kinong train nong belai ni ka sor kayat kajeng kasitam ha nama ka public transport amdan em tak no nang la bandan kali bejo la da barok ni sai kali da ka EMI kan sakut sak ka sor poisi se di markata ya kan kajing rakim ta ni ni men ni don cultural program ndre la sai la chit ni do ni don kajing pledging mo kawai halor kanika digitization mo kitip babon kini ki scheme sorta ki kwa bet ya kata ka digital infrastructure na digital technology ki hap ki report hang so hap upload ki report la ki de ki asha na ki anganwadi na ki midday meal na ki bagi kamat work kambiang ndre dakin biang kajing upload ka report kani ka taipan tim yo kajing si na kamnya chmat project ini hap manya pakhat mai kumno banya bantek bakata ka digital infrastructure ro kamentoy ya udop usuk bat ya unong train nang bala telasa nyin nong ya ta kajing kle jumon ndre lashi si ka bakham pong san bat na wa ban pentui kinong song nang ban sim ban makani ka de ka open invitation ya boro to se ni na ya song hayeng man syak nyum bani takut block nani balai kumni yimla man predict ya kan ka traffic kan ka congestion ni ito ni nawan lang manya stay ta kijing ang load ta kijing so osat bat ni kle jumot ban le kamna kam de ka ba he haru ka ta ding ko bangim nun la man wek ndre ka de ka benta de ka kamram ga ngajong pi banginya song lang banginya pakhat sai kan ka thang tilasisni si phau baje ngobha ba yawan han ni ha all sense ho ni kle jumot halor kan ka jing dheng kali ka jing sakut ha chlong halor public transport but ai lang jing mot jang